Ïa, papa, ïa. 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 Tang shipang. Ïa, ïa. Hei, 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 phi mut ong kumno? Mynta ngan ai shnong ïa phi kine. Bah! O bah! Oi pa. Ma kloi me trei te diang me lap skurat me. Sa cha khong ka miss. To to pa nga dep wala wa. Ta wut wut. Ni kynjah bha mo ta ka ïing. Oi te i long khunsuet la. Te bym briew ne ym don ne. Te don ne. Balei, shuwa ban leit ha ïing ngin ïa pan kumno? Katu ka plan shisien pat. Ka long trai ban leit kumta. Ïoh ki tip pat. Ka long balei ym long. Shu ong kumne. Ïing ngi dei ki briew ba jong ka sorkar. Te ngi wan hangne ban wan ïarap na bynta ki longïing ki baduk ban wan shim jingkheiñ ban ai skim ïa ki khynnah skul. Ka long trai leh kumta. Ka biang phi, balei ka mo. Ngi ïoh lehse ki tip pat te. Em, kim tip ei ei de shane shan kyndong te. Ïa kata. Ïa, biang beit. Oh, don briew phi. Oh, ai phi te mama. Oh. Ïa, leit ngin ïa kylli shuwa. Ngin ïa kylli bniah shuwa kein, kylli don khynnah skul ne em. Don ne em ki phi ruh shi bit em phi dei ban skhem ka jingmut. Ban thok namar ba ïoh lehse tip te la wai. Ngi dei ban nang ke. Ïa. Are mama, phi shong kai. Oh, ha eh khon. Ta phi dei bia kai. Ngi dei ki briew jong ka sorkar. Phi mama, ngi wan khnang shane shnong jong phi ruh, ngi wan ban lum ïa ki longïing longsem ki baduk, ban ai jingïarap ka sorkar kein mama. Oh, ta phin shong biang khon. Hooid ka biang mama kata ruh. Ta ap khon. Bah, ai bah, me lam tu di kynshong arta ne me kloi. Ta ap khon i lam ding tu khon nga se chan. Ta bun te khon chal. Ta me la dep la ba ong kre skur. Ta pla de no. Ta kidi chima pla sa chong arpan ne. Chipang sa di no. Ta khon nga mut kyllei bha lad ïa phi khlem sap kan bha re to ong phi te bru sorkar. Ta mut ai ngong ïarap leh mno kai khon. Mama, nga ngeit trai phin sa sngewphylla ïa ka jingwan jong ngi mynta. Namar ka sorkar mynta em mama, ka la wanrah ïa kane ka skim kaba thymmai kein mynta. Ka wanrah ïa kane ka skim ba thymmai ki phaiñ ki nongtrei ban leit ha man la ki shnong kein mama. Ban leit peit ki longïing longsem ki baduk bad ba kin ai ka skim shna ïing shna pynkhana kein. Bad ka ai ruh ka skim na ka bynta kito ki khun kiba dang leit skul, kin ïarap phah skul ei kito haduh ban da kin da dap 18 snem. Bad ka bam ka dih ruh kin ai free kein mama. Ani ko khon ta te tong ei phi mynta te. E nan bu phah bulei. Kong sngew kmen nga. La kata nga la ïai ap ne khon te ka skim chung na du pur en a kmei. Te kmei nga mynta ka en rat sa u ne la long khon swet. Pat sen khai ne man. Ka mut ka en rat ka chap no. Ka mut chorei te skim ïa wa. Ka mut mynta sa i ju phi da khon. Phi ong i ai ta skim chung pyndih skul na khon nga. Nga la nang tymmen nga la suk kmen eh. Nga nang kwah pat dih skul bha long sa chok non he o. Ani bulei ta ba kan sham jynjar nga ne. Ta te khon donkam aie aie wa khon ha nga mut kylli ïa phi. Ïa kaba mynta te mama, ngim donkam ei ei, hynrei ngi donkam tang ka kyrteng jong phi, ka lok jong phi, bad khun jong phi kein. Te phi don katno ngut khun? Ai khon nga, en tad na wei ne ka chap man ka kmei sa. Oh, te ngi kwah ruh ban kylli na phi mo mama, ba kaba donkam ngi kwah ban leit kynduh ïa ki nonghikai kein ha skul. Te long ba ngin ïalam ïa u khun jong phi ha skul ban leit ïakren bad ki nonghikai, khnang ba phi ruh phin hun ïa ka mynsiem. O man sa man ri lia khon. Te u me sa lam cha ïa ne ong kong kong ha skur ho khon. Sa lam cha me sa di ïa kynduh ïa me sa. Ong bu la pha pa bu ei i donkam bu mut pyndih skur ïa me ho. Ta ei khon ta phi bam kui. Em phi mama, phi bam kui re. Oh, ta de phi la tip sngi. Te ai kyrteng jong phi mama. Te kyrteng ong nga. Ho. Blom. Jait? Jait doh khon. Jait doh? Ha. Ta ka kmie? Ka kmie ki khon de ka Jlom. Jlom Syntiew. Jait? Jait Syntiew. Ta mai ïathuh kyrteng ma la jong mai kan. Aibor. Ta khon ani phan theng chaw la slem skur sa u ne ne ta. Em hi mama, ni ruh ïa shu da dih ka. Ta sa i be chan awei sngi. Oi, ta biang. Ka la i la ta khon. Oi, ta. Ta u me di noh khei la kata baje. Ta sa lam cha noh, sa bot be noh khon ka jing area school ha. Oi, ta. Khei ba di noh ta. Ta sa bot be noh khon ha. Oi, ta. Khon nong ma. Ta khei khon sa nang ïa di. Ju phi ha. U Blei u kyrkhu ïa ju phi khon. Phi la i thot ïa chung ong nga de. Tap ju phi man i thot. Ta khei ba me di noh ha. Ta, ta pa. Ani tat Blei man kan man phi. Kynduh ine ki khon na chung ong chi. Nalor dang duk kmie phi an rat. Wang la shipah khon swet. Chung la bon ong jaw mynta ngan sa chung thymmai. U khon wan sa pyndih skur bha ko kmie nan bu phi kwah. Ani nga da dap to ong kmen ko kmie nga kyndit chicha chicha. En nan chu yu ïa tdong bu seng. Ni ka jingkyrkhu. Baba, ka dang jngai ka skul jong phi? Ka la jan. Oh, te phi ju ne em da pynsah na bad ngi phi skul ma ngi phi. Ka rei ju ju rei, da phah man pua rei ju. Oh. Ïa ko sa ïeng no. Baba, leh kumne ma. Dang leit noh ma phi ha skul ngin ïa leit ïa shai shuwa ma ngi. Ngin sa wan pat shibit ha skul jong phi ma. Biang em dang leh kumta. Biang. Hooid ta, ngin leit noh ma, ngin sa wan shibit. Ta ta. Ani. Lait na ka ïap mo. Ban si i sa tu ka mis minute te ngi la ïap shisha. Ngi la poi thanat, ngi la poi pulit beit. Te ani, ngi leit kumno ngin ïa leit noh? Em. Ap shiphang sa leit. Leit kumne kumne te ki la ong em ba ngi dei ki riewsniew. Leit hap nang ki ngi ruh. Oh, ka dei. Good morning, miss. Morning. Marwei, marwei. Miss. Oh. Dei leit phi mo. Kine ki leh aïu kine? Haba nga ong spell ka kot. Tang ka kot ruh phim pat ïa lah. Hynrei kata ruh dang ïalehkai. Peit mo. Phi lei arngut kine shi shong sah hangne. Kiwei naduh mynne ki leh leit. Bynnud re ba haba kiwei ki leh leit. Peit ïa phi ngan bat slem mo mynta namar phi lehkai palat. Peit shane. Mynta phin leit noh sha ïing. Phi ïohsngew em? Phi leit ban leit noh sha ïing. Bad ynda poi ha ïing phi dei ban khreh kot. Namar lashai ynda phi wan ha skul ngan sa kylli biang phi. Lada phim lah ïa kine ki juh ki ba nga phah khreh mynta ngan bom da u ding. U ding ngan buh lypa phi sngewthuh. Ta dei wan noh, miss. Hooid, khie leit noh. Tang ba da kynmaw ban khreh ki kot mo. Sa da leh tip sngi shi ïing sngew. To khie, khie leit noh khie. Bye, miss. Bye, miss. Bye. Ani ko, ko Blom. Nga te une u khun jong phi kein. Nga itynnad bha ba u long khynnah uba tip sngi, uba jai jai, tang ba tang kawei nga sngew jynjar ba um ju lah kot te, da phah khreh kot katno katno ruh um ju lah. Te balei sha u long kumto? Nga sngew jynjar ba pynphah khreh kot ïa u. Ni nga kan rat ne miss. Haba u da na chung ne miss na cha khong ho. Hooid. Mar nga nan sa kan ware ïa wa bi ware de. Nga sngew de ne khreh de blam shi blam long kan u khreh a u tar lehkai wa kan rat ko miss. Ka dei kata kein Bah Blom. Nga isynei ïa phi namar phi ruh marwei. Nalor ba ka kmie ruh kam don shuh. Te phi ruh phi sngew jynjar mo, ïa lade ruh phim da nang ha. Te kata phi. Tane miss nga ong ani, nga te tang shu jynjar lang. Ko miss, nga ong balei to la u la phah shisha te ki bru. Nan ba nga kwah to nga ïarap ne. Ki en ne miss ar ngut te ki bru ki eh ne chung. Tin e samla ne ki ong ban ai ong ïarap. Ïa chung bad pyndih skur te khon nga ne. Ong de ban pyndih skur ban kheng leh haduh dap 18 snem. Ta ka ja ka ïa bar khot kin kan beit ta ka sorkar ne. Ta ka skim thymmai ki ong de. Te mano ki wan ong ïa phi ïa kata? Ni ki wan nin ta chiom ne miss ka kan phi chok kynduh kynduh re wa ki ong de ki la lam chah tu khon nga ki ong de ban ïa kynduh ïa ju phi ki miss baroh ne. Ki ong kin wan sha skul? Ha, ki ong ban dih kynduh ïa ju phi ban kylli bad ki ong da kylli te ban ïoh ong chaniah ne, thrang chok chaniah bu u dei dei khon manduk ne, tang wan nan duk hok phi la ji la ha o. Ani ko Bah Blom em ki khlem wan re ha skul. Peit mo nga te nga shu ong ïa phi kumne phi wan ym shaniah kulmar ïa ki briew kiba kum kito bad hikai ïa u khun wat ym ngeit kulmar lada ym dei hi ma phi lane kiba ha ïing ha sem hi wat ym ngeit kulmar ïa ki briew namar ïoh lad ïoh poi katu ka jingjot mo ha ïing ha sem. Te haba ïaid haba ïeng khamtam mynta lei lei ka long kaba syier kaba ma bha ki briew kiba thied buit kumtu. Te te miss o. Te to ym lei lei tang ba ynda la wan u khun jong phi ha skul lada nga ïoh ïakynduh ïa u lane nga ïoh ïa u ngan sa pyrshang ong ïa u mo ngan sa pyrshang pyni lang ïa u ruh mo. Phi ruh ha ïing sa ong kein Bah Blom wat nym ngeit kulmar ïa ki briew mo. Lada ki ai jingbam ai wat ym shym ong ïa u sngew. Ha to to miss. Namar ka pyrthei mynta ki briew ki ai beit jingbam te mo. Ha to to miss. Ta phi wan na miss. Namar ba nga la ki te. Ha to to khublei ta miss ha. Ym lei lei mo. To ha to. Te. Nga chem ong eh ma kata ka miss ka kren em te. Te ban da dei leh em ta re. Nga shu chapti sa pyrthei che. Te ba ka dei re tharai. En re na ta tharai ka miss ba ka chu ong. Ani kine te arngut arngut shu kumne beit shu lehkai beit shabar. Wan kloi wan sha klas. Ïaid, ïaid kloi ïaid. Kloi ïaid ale. Rung sha klas. Lim beit tang kumne hi. Ai, kloi kloi. Moi, lada ngim riewspah kum ha kine ki por te, lano shuh kein ngin sa riewspah. Te kumta ngi hap ban trei shitom dei. Ba kata kein, ngin sa leh kumne ruh. Lada ngim riewspah mynta ka mut, ngim riewspah shuh lano lano. Ngin sa shong duk bad ngim, kane kali ruh ngim ïoh shuh. Ngi hap ban die ka jingduk te. Moi, ngin leh kumno mynta ka sngi ban ïoh tu khynnah? Mynta ka sngi em, ngim dei ban leh shaei shaei, ngin hap ap beit hangne hi. Haduh ban da wai skul namar mynta ruh la jan dap 3 baje. Te ki khynnah ruh ki la jan wan. La jan dum ka bneng ma. Ngin sa pynbeit beit shibit ma. Ngin leh beit tu ka plan ba la ngin leh kut shisien ma. Hooid ka biang ka. Moi, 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 moi. Te khynnah ki la wan. Te noh ïa. Oh, ïa, ïa, ïa. Ani, ei la sne kong phi? Hooid baba, wan dei shane. Ale baba, wan sha shane kong. Ale. Matlab no kong? Ngi mut ai jingai ïa phi. Phi kynmaw em tu shisien ngi la wan kai ha ïing jong phi. Ale shane. Mut ai ïa kong. Phi treh ne em lada ngi ai jingbam ma ngi ïa phi? Leh da ai. Phi treh ne em ban leit bad ngi ban leit bam jingbam ha dukan, ban leit bam shaw, bam momo, bam alu shop. Phi leit ne em? Nga da dih re sa chkhor pua. Nga da dih re chkhor kamai. Em, kong shipang. Em. tang shiphang. Ngi sa leit on kine phi ha ïing. Eh, bor, phi dih dih rai. Oh no. Kan. Nga dih rai sa chedar mai. Peit ba bah shane, lada phi leit bad ngi em, lada phi kwah bam ei ei ruh ngin pynthied beit ïa phi. Ngin pynïoh beit ïa phi. Ba lada phi kwah bicycle, kwah bam shaw, kwah bam momo, kwah bam ali shop, kwah thied umsoh. Baroh ngin pynthied beit. Ngin pynthied beit. Phi da kwah bike ruh ngin pynthied beit. Ha, mynta. Phim kwah re ban ïa kita bang ong ma ngi. Nga da nga leh cycle re sa chakhor pua. Nga da nga leh re nga ruh sa chakhong leh pua nga pat thied ra pua pua chi 100. Nga ruh kwah re namar pua ïa 200. Peit ba bah shane, kali ruh ngi don te. Ïa, ngin ïa shong na kali jong ngi, ngin leit kai mynta shiphang, leit bam jingbam ïa. Ha. Mo. Pake. Ïa. Se ani nga tharai la dei kine ki briew kitu kiba ong u Bah Blom ha katu ka sngi ïa nga ba u kpa jong utu khynnah ba kita ki briew kiba wan sha ïing i mat la dei kine, kine ki dei ki nongpynbieit mynta nga la sngewthuh pleng. Ap ngan phone shuwa ha u Bah Blom. Ngan phone beit mynta ngin beh beit ïa kine. Ni ki bru ïa wa ta ka man phone ïa nga wa. Oh, ka miss ka man nga wa. Oi miss. Bah Blom. Peit nga la lap ïa kine ki briew mynne ba ong phi. Ha ki bru. Bad ki khun jong phi ki ïakren hangne. Kloi kloi wan kloi kine ki dei ki nongkidnap. Ta ta de mai bat miss mai am te. Ki bru ksa jita. Ta ta ta. Dei phi dei a. Dei phi arngut. Nga dei nga dih rei. Nga ruh nga dih rei. Nga ruh dih rei. Balei phim leit haba ngi leit on te phi haduh ïing. Ïa leit. Tata. Goodbye. Te phi treh ne em lada ngi pynthied cycle ïa phi sha baroh. Treh. Treh, treh. Kwah tang ba. Ïa kein leit. Sa wan buh kein ngi ruh ïa phi ïa. Hooid. Ïa. Ïa, ïa, papa, ïa. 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 Tang shiphang. Ïa. Ïa. Hei, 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 phi mut ong kumno? Mynta ngan ai shnong ïa phi kine. Pleng phi dei ki ruh thok ruh shukor mo. Phet, ale, ale, ale shane. Ka ruh da kait. Em ngi lei ngi mut ban khot leit bam mo. Hooid. Balei leit khot leit bam phi? Ki don te ki jingbam la rah te skul, ki la rah da ka tiffin te. Em, ba ngi ithuh iti ba iwei te ka daw. Ym dei. Phi ïaid shane. Wat ju sngap ïa kine. Kine ki dei ki ruh thok ruh shukor. Mynta ïa phi ngan ai shnong. Oh, dei kine. Ma bat bat mes. Oh, hai. Ale, ale, kloi, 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 kloi se, kloi se, ale, ale, kloi. Ma wut ne pas la blar jini ne. Ano hadi tak mati dulu, mara kloi me. Ani, sha, pem lap shu tu ka kali. Ana miss. Sha, pem lap shu, pem lap shu. Ani, te ha te la ha miss. Man toira. Lap shu, ha ba dang kali te leh kumno. Peit Bah Blom, nga la ong ïa phi, wat nym ngeit kulmar ïa kum kine ki briew. Kine ki shu thok ki shu kor. Ha tu sngi nga la ong ïa phi. Peit lada ngam lap ma nga mynta ka sngi ïa ki khun jong phi la kit em. Tane miss ani nga poi pyrkhat ïa ngan ong lei dei Blei man phai ong jingkyrkhu la. Ko khon ka pap ki dei klai ki briew man mut shim kabu nalor ba nga nang khon swet. Mir shim kabu ko miss. Khublei shibun da lap ri phi ne na khon nga la chah kit hano kine ki khon ni ne bro a. Lei lei re tang ba peit khun phi wat nym lin shuh lada don ba khot phi wat nym leit mo. Wat ju ngeit don ba ki ngeit re tharai te ki da ngeit te la khot. Wat ju ngeit da dan ne kamar da. Sngew ong la ka miss, ta miss lem no ha chu wan no ra ho. Em tom lei lei re ngi leit no tang ba phi da hikai khun wat nym ngeit kumba. Phi wat nym ngeit shuh nang ne smat lada don nym no wan. Tane miss khublei shibun ta hano chu di wan hano khon. Ni wan ki da pa kita ya. Mo, nga ngan leit leit shane mo. Eh, tom, tom miss ma ha. Bye, miss. Bye. Dei tang ma phi keiñ ko mei ba ïeit jong nga. ksiar ngi ka rupa. Ym don shuh mawsiar ban thew jingïeit jong phi. Tang ïa nga phi sumar.